Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Ngam ngolek ranya ke gospel, kalong kabor jong blay man panim kat yaw banged, yaw ju nengkong, ban yaw Greek rude, na baha ke gospel apan pawi ke hok ublay, ke basdang bat kut ha ke jinged, kumba ke jintho ka ong, gubah hok da ke jinged unim, ke jing bitar shlaw blay kalap pau na beneng persya ke mensim bom hok, bat ke jing kenriang jung gibriu ki bakang lat ika hok, da ke jing sniu jung ki. Nabakat kabala bentep syapang ublay kapau syai kedar haki, ublay hi ulapan pau i kata haki, nadu bathawi ka perthai ya ka jinglong tenrai jong u, bom la banyo i katai ka bor bom jukut bat ka jinglong blay jong u, lay tho shna haki aka balathau, kumta kim don daw ban saik sani ai namar wat laki tip ya ublay kim syem pendan buram ya u kum ublay ne kim syem sungo satya ya u hendrai kila kala biet ha ka jing sngo start bat ka jing mut rumah jongki kila dum thliu ki ong hana ki start pause ki biet temblung ki apenye kada no jong ublay bom yam bat ki dor jong breu ban yam jong ki sim ne kimrat ne gipseng namar kata ublay la ino sai ki banle ya ki kam si kabatreu ki don no jengki ban pen bersih ya kamet paramaki kila ya pen ya ka hok blay bat ka jinglam ler bat kila mane bat syakri sayarat ujin thau ha ka jakau nong thau ya bodai banero junom amen. Habau Jesu la dep keren, wai Farisi la khot sung bahai u ban lej bam bat u, kum ta ula lej por la shong bam, Farisi ula lengo habau yu i bau Jesu shem thet shwa ban bam, kum ta utrai ula ong ha u, ma phi ki Farisi phi pen kho ya khuri bat ka pliang na shabar, henrei shapo jelei tang ka kam khwan, ka kam wat buram bat ka kam sniu, ko biet hato blay bala thau ya ka bashabar shem la thau ru ya ka bashapo henrei to ai ya ka badon haki khuri bat pliang jong phi haki badong bat ka ei baro kan long ka bakho ya phi